U Klanson Sangma, u nongtuh basatar uba la pynshad shrieh ïa ki pulit la shisnem mynta da ki buit sianti ban rieh ha ki khlaw ki btap bad ha ki shnong ki thaw, u la ngat ha ka 6 tarik Rymphang ha tynsong jong ki pulit ka Tikrikilla Police Station, West Garo Hills District. U Abraham T Sangma, Superintendent of Police, West Garo Hills, u la ïathuh ba une u nongtuh ba bun buit bad ba sianti u la pynlam wir ïa ki pulit la shisnem tam mynta. La suba ïa ka jingdon kti jong u Klanson Sangma ha kiba bun ki kam tuh kam thiem. La suba ruh ba u la don kti ha kawei ka kam pynïap briew. Ki pulit ki la ïoh kurup kawei ka suloi shna tuh, ka suloi thok bad ki riam ki beit pynbyrïeh kum ki riam pulit. Ki jingthohkit ki dang ïaid shaphrang halor ki jingleh jingkam jong u Klanson Sangma.